keblai pi baro ipiang sobai pi syakani ke program Bakyrpang jungi mentakasi ngi rakhe ya kata kasngi ka Bakyrpang jengki kena kynthei lani ka bangitip kum ka National Girl Child Day ngidon hapdeng jungi mentakasngi yakini ki armut ki parlok kata I kong handa karuhi pilitan I belong ru I Inspector of Police na kasi ID Department kumju ru I kong Yadalin S Rapthap I belong I Program Manager jong ka State Child Protection bapet ru ya ka Mission Vatsalya Shillong na ka Social Welfare Department bat menta ka singinya persyang mane pliu jingmut halor kilat ai jingirap ka ba ka jela jungi ka don man ai te palok mangintip khambnya ya kita ki benta baper alingin ya pai syakini ki palok jungi menta iptiang sobhai pi pro argon syakini ka program jungi hawai kalong ka singi ka Bakyrpang ha ka ba ngiraki ya kata ka singi Bakyrpang jungi kena kynthei dile si sha bangin pai syakita ki benta kaba kajela jungi ka don ban ai kita kilat jingi rap mo kindiat le singin ya pai che ka we ka benta ka don kamba sha bangin sedang ya kata but ka e ka banga kwa ban sngo thu ha kan ka pol le si ka jing sngo jong pi bro arngut mo ngi kum ka jela Meghalaya ngi bot ya kata ka jing her pateng na ka riu kynthei ti henry ka ika jing sngo jong pi pat bro arngut ba balingi don kam ban pendon ya kum kini ki jat program kong namar ba ha bangi pai bangi la long lupa kata ka jela ka ba shim ya kata ka jing her pateng la long lupa ka ba ka jela ka ba ai kata ka buram ya ka kynthei henry balingi dang don kam pat ban rakhi kumi kini ki jat program pat kong lesing sedang shena pi kong ni da ko ba pila ong wala ka jela jomi wala da ki kynthei zani ki khna kynthei ngi yo ta ka bor ka bahal dor mo ngilong ka jela ka badon bok tam manya nu jor ba ki bi ki jela ha ki plate areas ki ba hang ne ka jela jong ngi I kynthei ngi don kita kinong yo ngi yo pateng ngilong ta kinong kenti mo ya ka jing don jing em jong ki kme ki pa ne jong ka yeng ka sem henry ha ka jing sngo ka jonga ma shemba wala dang idong kita kinong kenti ne henry ngi buon pat ki e ki ba hakaliang jo ki khna kynthei ki ba ki ya kan du bun ki jing e le se ha ka jing sha ban ben ha ka jing sha thombor te ha le se ka sngi ka bari ka sngi Bakyrpang nam ta ka jong ki kan de ka sngi ka ba ha ba le se da kaleng jong ngi la ban ai ya kita ki jing pentip shaki pat ba ya ki e ki jing rap ki bangila ban ai ki ni ki khna kynthei ki ba shem janjar ki ba shem lanot namar bun sin hi kani ka jing shem janjal ka jing shem lanat ka stang shwana la yeng wala da ki yo alut ki e baro khan re kim don ka jing suk men sim te han re kani ka program la ne kani ka banginya phliu jing mut la ne banginya mir jing mut menta ka de ka ba yen ai khna ba ki khna kynthei kin yo ka jing men toy khna ba kin long ka la wei ka ba phanai ya ka imlang ka sa lang ka jongi kong litan le sin ka liang jong pi mo kadai ka program ka ba long special ka long Bakyrpang ba kam tam ye khon khna kynthei jungi te nga kum naliang ki police habanga pet ya pa shipang habanga pet ya ka statistics jong ka crime po ka state ka jela jungi ba ko we hoi ka jela jungi ka dei kum ba ong no ka dei ki nong kam kan ti ki di khon kan thei handai habangi pet shaka jingbon jong ki ni ki jingsha la ben ki jingsha ban ben jong kan thei ki bon ba ka kiu ba no snam she usnam te menta ka sngi ngin ya pollution mot ngin ya pet ken balai ba na lor ba ka ki khon khna kan thei jungi ki de ki nong yo kan ti but still kan ni ka crime kan ni ka jing ban ben kan ni ka jing sha ba bad bor kan ni ka jing sha thom bor kadang bon ha ka jalla jungi te ngin ya kren ka no ba sutnat bangin yo ban ya kren ban penshai bat ba ka wei ka bangai I ba kan ni ka crime trend ka bon pha haki nong kendong ka bakham kendong let's say day na ka jing bom tip jing ki ya ka an ne let's say day ka jing long bom tip jing ki ya ki jing lat te man ta ha ka ni ka program ngin ya tho ngi la ban ya tho ngi la ban tip ya ki phangkat tu kat ni ki jing lat jing rap bangi la ban ai na baro ar kom na I kong na po social welfare bat na po police ro te ka no ka long ba so tu na kade kong bat kumba pilai ong mo bro angun hawat nga kade kata ka jela ka ba ngi da buram shishai kita ki khon kynthei ki ru kynthei mo henry ki jing e ki babon ba ngi yo I ba ki dang don la ka de ha ka jing sha thombo jong ki kynthei ki jing sha ban ben ba ki benta ki ba pher kong le sing ni pai sha ki ta ki benta ki ba le se ki e ki jing e ki ba mo na ka liang ki department jong phi ba pher ki ba phi sham phi lap phi I ha ba phi don ha ka ni ka kam ki jing e ki jing tenju ki ba ki khna khlong kynthei ki ya kan do na ka wei ka por shi ka wei ka por nya sedang biang pi na pi kong
hak bede bat ki jing lane ki baki ni ki khon kynthei ki baki kan du mo hak jing ka jong ki lane halayeng hal sem lane hak lang ka salang kumbangan chuya thu epi ba hak ni ka jala jongi ni donia kata ka juvenile justice committee mo ka ba la yalam da I Honorable Justice H.S. Thankhiu jong ka Meghalaya High Court namai kani ka Juvenile Justice Committee ka don haparok hot ki jalla jong ka India but ya kani ru la head da lani la penya da ka Supreme Court Juvenile Justice Committee tamala usnem ni judon ya kata ka state consultation ka bangi ya lum lang ya barok hot ki tna department ki paper ki be trade ta ki khlung ki khna kumju ru ya ki NGO la de ki tremon ki seng bhalang ki tremon sobha mo but kumju ru ju khol lang ru ya ki khna bakin wan bani shimenta hakani ka state consultation jungi tementa us ha mechap snem ila pelong ka state consultation ha bakau ka theme ka ba ai ru ka de ka safeguarding the girl child mo kum lo ngin ya da ya ki khna kan thei te kum ta shwa ngin pelong ka state consultation ila le khindiat I survey I bangila ailing bagini ki asha ba ki angarwadi bakin le chamala ki iling ba ki child development project officer ki CDPO jogi ICDS bakin le wan mo na de kini ya kan du ya kita ki beneficiary jong ki ya khamtam kini ki khna kan thei ba ki e ki jing e ki ba ki kan du khamtam shi ki no kan dong deling ba kita ka sorbe ka bangila ka baning kong e ha bang ya kran chapang kana ka social issues mo ka baning kong e ka de ya kata ka ba ka jing le shiliang khamat ka pau hi haki yeng ki sem bala da hade no kan dong lan ni ha saru ka bang yo I ba ki khon kan thei bon sien hi ru ye ki kam ki jam ha yeng shi ai be ki khon kan thei shi ong ba kam de ka ushin rang mo kum kanuk sa mentala da ki don ki jing khliang ha yeng ha pla da bam de di namut ban sa jing khliang ushin rang ki ong em bu ka to kam de ka kam jong ushin rang no khon shin rang ka de ka kam jong ka kan thei te kum ta ya kan ni la hikai te na do na la yeng baka kan thei hi ka ban shim ya kata ka lingkor baka ha ban pendep do ita ki kam yeng kam sem wan la da ka ha ban school ke le school lang bar kum ju hi bu shin rang henre ki kam khia te bat ka ba aru ka bang yo I ha ka bai de bakan ka social issues ka de kata ka jing bam ya don shu kata ka jing ya de ha ha yeng ha sem de kata ka family bond ka bang ong ha ka tien phareng mo kan ni ru le se kan ni ru ka de ka jing ayu kiu step pala kini technology ba phi I ba bon hi ki khon mata klai ba la ki jong ki mobile phones wat hala yer nge medon porshu ha bang ye shong bam ru pin im bon ki long ye long sem ki khon la ki mobiles ki mi ki pala ki mobile ya ba dakti ye shong bam la ha ju kam mi mi don por ban ya kren ban ya thu khana ban om ju don shu ru kata ban on ye shong kai ne ban ya thu khana ne ban ya TV lang na ma bale ki khon kim don shu kata interest ne kim don shu kata bakin so tana ban ya TV lang ba ki mi ki pa tani ba ki bahaye yang hasem kila ya set lak shi jong ki kamera ling but kanir ka dehi na taki ka jing ki state jong kita ki technology mo ki badan hal ase ki computer la ne kita ki mobiles la ne ki laptop kat ki badan hayeng tepat ka ba sakawai pat ru ka de kane ka jing ya shong kha khna mo ta ka teen age pregnancy na mahang ni hapo ka jala jong ni tengem don hero ka ta ka child marriage mo ka ta ka jing ya tho khna hen rengi don ka teen age pregnancy ka ba ki ni ki khna kan thei ling daka jing do kila pep school no haba kila pep school no kim don e balle ki wan brio no khala kha sound snap kha san snap jikino kan dong kila ya armet ta bala armet kum di ka kata om tang ya ka tu ka long yeng henry kum ju ru kani ke teng khu lang bat ka an jong ka pokso ka protection mo of children against sexual offense the hang ni ru bon sin hi bang yu I ka ta bhai ki khna kan thei kham tam mar habala daw ka kan thei ka dei ka ba hapo khat prasnem bon sin hi habala yo jing te ba ka to ka khna kala armen tena kaliang katana jong ki pulit lane na katana jong social welfare ngile bani mi shtu ka yeng mo nama ba ban file FIR ya utu shin rang bo pen armet ula de ulok jong I de bon sin hi rungi shamba ling ba kanika an ru teng ka penya prai ka to ka long yeng mo na mabun sin hi ki kies ki de ka ka jing ya su thu jing mot lang ki da ya iet henry ka an kam sha ushin rang hi bon sin uju sha kem no uju sha kem da de uba khat po khat prasnem I hap thep ya u sha ka wei shiki observation hon pangem chu bui ki po jail da de ubala hapo ubala khat prasnem she drong bala sha set bendi te ka ta bhaya ka long yeng jok to ka khna kan thei te ka ba aru I ha ka bai de bat ka yo ka qadru ha ba kini ki khna kan thei kila
armet kila kum tu ka kila drop not lagi school jong ki ngi iba ka kata bhai ka jing yo jing kot jong ki na mala da ulok ula sha kem no manu pan pe iti ikon ha kalahap kaling kor jong ki kimi ki kpa ki jong kapan na lor bala dok lupa la ban shu shu sa ka jing dok nang ta kata ko ka kata bhai ka ikon mek ka i jong ki mo te nang ta de ka kata ru ya ka ko ka khia ka kata bhai ka koi ka khian ma bon sin kini kina kan thei habaki armen kham tam e kitu ki jaka ki bala kham te bhai ka pokso mo ka pokso ak kim ju le ki hospital ban le register la ne ban le check up bon hi ki kha hi la yin ma ki tiang ma ki te batang shule cha hospital la sha kem la ngat ha ka an te ki kha ha yin da kha yin ki bon bha ki complication ka baki kan do te ka kata bhai ka koi ka khia ka jong ki ken te wat kum ju ru ka mental health jong ki mai psychological ru ka kata bha namar ba kim pat long ready nama ki shu hap no kum tu kim pat long ready ba ken long kita ki ban long ka long kemin ban long kemin no i ta ikon te ha bai kan ru kum tu de ka kabun ki ka kata bha te kita hi ki jing e ki bangi i bangi yu ken ki khna kan the ki kan ru ke shem hoi na liang ka police department kong ki e ki jing e ki ba pi yo i mo habangi phai pat phang ka jing e ke bangi kum ka police department ngi ke kendo ka dei ka banang kong e ka dei namar bon bha ki case ki ba wan na ki hinong kandong especially kum ong ikong ba kitu ki case ki ba long chai kini ki teenage pregnancy hoi kani teenage pregnancy kum ha ka jalla jongi ki khna ki ba khatsan khan riu khan nyos nam ki la yo lok no te la yo lok te kila one spot ki healthcare center te la point nang to ki hab complain ye to ela ha ban register FIR ko problem jangi ko police ba ngi ha ban shimbet ye investigation bat kum boong ikong mentan ba dala sedang ko investigation ngi ha ban arrest bet yo to te dala arrest yo to ka tu ka case do bon tu ki case ki ba kim poi sho ken cha ka thong namar ba ha ki case register ki la nang bon kat ba ka sok ban ong ban pelong yo to case pakan long successful ka long ka be ba namar kum kini ki case bon ba kini ki victim hi ki bangi khot kum ki victim mai kini ki teenage girls ki ba teenage pregnancy kini hi kim kwa shu ban wan khabat namar ki la song tho ki la teb ba kadai ka jingi song tho jong ki boro angot bat ba teng ki ong ba da shibo la da kem yo to u lok jong ki dan shu bapsa bapja itu kon kim wan shu khamat kim kwa shu ban in ya cooperate bat ki investigation deka abaar ka jingi ha ka investigation bat kadai ba dan teng hadu menta menne menshua ka shai don mo kini gi dor bas nong te ngila create ki awareness program la create ha pok ki dagi police station level chiki nong gandong chiki dor bas nong ba kim dei ban shim ken ka an ha ka ti jong ki dor bas nong kila adang duna wat la kata ro ki dang don hi kisnong ki ba ha don teng da ka pokso case ka balong genuine pokso case ka ba suppose in case kin ong no kumba uto u accuse u dei ba yeng jong to kan thei jong to khna kan thei u la ban dei mama la ban dei pakna la ban dei manono ba yeng ki kwa ban ya solve no don teng na ki ba yeng jong to kan thei hi ki kwa kim kwa ban pen le ra nya ka jai la jong kim kwa ban pen le ra te ka to ta ken ka pen long yi bang kan long ka e pha namar kim ya cooperate pat ki investigation te wat la taro ngi na police ngi haban follow ki procedure ngi haban lelo di ki procedure te da ki don teng da ka to khna ka dei ka ba badang ret ka ba belam ki mi pa ngi pha ban yelam ban record ik statement ngi shim ya statement jong ka ngi shim ban pha record apo jong magistrate ro bat rengkat bat ki medical examination medical report te da don ai jong ki official report de ki long positive ngi conclude na case ngi chat sheet case based on those ke kat ba sam ki witness pat ki ton hostile te wala kataru ko code de teng ka shek pa yikini ki evidence ki belong substantial kum ka medical examination nang ta ka statement on the magistrate but kini ki FSL report te bon hi ki case ki balong successful but still bon pat ki case ki ba kini ki witness ki tan hostile kin wan no te ki sa teng no dan teng ha pa ko ro ka dan problem hi ban dispose ki case namar ba ki witness ki wan ban ay ko te kini ki main problem bangi ki police department kalong ka ba ken wat lagi ong ba long ka slow kata ka ban yo conviction yo accuse ka dei namar ba ngimla ban shim tang statement jong to victim but we are he don't come here he give witness ki ban pen shisha ye ka to case
kadai ni sung thu na ke jing pen song chong pi bro arngot pa ki jing e ki bon ba imla ban shu le matla ya kita ki jing e mo but ngi sung thu ru ba ka sarkar jala jingi kalapan mi bon ba ki scheme but ki lat jing rap ban ai na ka bentakin ki kena kynthei la ka long ha ka liang ka kwat ka khya ha ka liang ka jing puli but ki benta ki ba bon le se ki ba phinla man khampan chai shu bro arngot mo tingin ya phai sha ka ta ka benta kong le se ki e ki lat jing rap ba ka sarkar jala ka don ban ai ling ba ki schemes ki prepare la ni kita ki awareness programs ki prepare ki ba chupan long na ki department prepare no kong ni phai bang na pi kong Hakabiti pat ka Social Welfare Department ngidon ka mission pat salia scheme kabanga pet yang ka scheme haka state level te kanika scheme lasdang ya ka ha u arhajar khandai arhajar shipo hakabala don ka ji sai yak ta ka MOU mo pat ka Ministry of Women and Child Development Government of India te hendrei ngilala pat ban implement hakani ka jalla jungi ha usnem arhajar khat ar te menshwa latip ya ka kum ka integrated child protection scheme te how arhajar khat nyo pat lapan kalano ya kani ka scheme pat shaka child protection services te bat how arhajar apu ar bade lapan kala lapan thamai biang ya kani ka scheme ka balatip kum commission pat salia scheme te kani ka scheme kumang ong lapan tray kam na do arhajar khat ar manta kala ya khat south nem te hapo kani ka scheme ka state level ngidon ya kata ka state child protection society ngidon ka state adoption resource agency ka bapet bitik tak ka jingting khon mo kani ka adoption banting khon nang ta hapo jang gidi pat ngidon kita ki district child protection unit hapo ka jing pit ba ka jing khmi jong district child protection officer te kini ki district child protection unit ngila don haparo khat arli ki district but kidon de ki staff hapo jong district child protection unit kum bakhat arngut kidon ki legal provision officer ngidon ki protection officer ngidon ki legal provision officer ki badina ki law background nang ta ngidon ki social workers nang ta ngidon ki counselor ngidon ki outreach workers ru te kum ju ru ngidon sa kita ki statutory bodies mo ki bangi ong nalor kini ki office ki bangi lakdon ngidon kita ki statutory bodies kum ka child welfare committee kabang ngilala ban set up habaro khat arli ki district te hakan ka child welfare committee ka pet bat ka khmi ya kita ki khlung ki khna ki baron kam ki jingya ra bajinga da kabangi ong ha ka khtian pharang kita ki children in need of care and protection to kum kini ki khun sweat ki khun rangli nang ta kini ki khna ki ba ya kandu ikindu kinu ki jing ki basha e no khun ki basha e no nang ta de ki basha traffic nang ta ki street children nang ki khlung khna ki ba PE hapo police bazar ki badan hapo surang ya ki tur ki hap ha ki children in need of care and protection ti ki khna ki ya kini ki khna orphan ngim ju ong shu ki orphan ni lo ong be kita ki children in need of care and protection na makani ka scheme jungi ka target kita ki arjat ki khlung ki khna ka bade kita ki khna ki badan kam ka jingya ra bajinga da kita ki children in need of care protection but ki children in conflict with law children in conflict with law ka bombot ikitu ki khna ki bayaten khobat ka an mo ki bale ki nu ki kam bi an ki nu ki kam sniu la bande kum ki kam tu kam them hale ase la bande kum ta ki heinous crime through mo ki bangi ong tu ki kam paniap brio kum ba play I ki kot khobor hakini ki bana ki bala dep ka jing sha paniap itu ikhna ate po nong ra mo hakaba ubale e ka to ka kam udang de ukhna ubadang hapo khat prasnem te ya utungi ong uta u child in conflict with law mo bad ya ungim the po jil ibu ya u hakitaki jaka ki bala bu kerpang nam ta ka jongki tenalor kani ka CWC ka bangi ong lingkot ka child welfare committee ni kidon ki members sang tu kidam ki chairperson ka ba kli do e ka to ka child welfare committee ni don sa ka juvenile justice board ta kani ka juvenile justice board ka pe kita ki khna ki baitin kho ba ka an kita ki children in conflict with law tikini ki juvenile justice board ro ngilala ban set up habar khat arli ki district yakini padda ki headed da kini ki judicial magistrate mo ki chief ki first class chief judicial magistrate but ki don armut pat ki member ki badi kita ki social workers tikini ki pelu kita ki case maki ki ba ai ki order ripen rem ne nai ripen rem ya unu khna ba yatin khobat ka an tenang tapat ngidon sa kita ki special juvenile police unit mo hapo ka department jong ikong ngidon ya kita ki special juvenile police unit ki bangidon hamala ki police station ngidon kini ki women police officer
te bon sin hi kini ki women police officer haba kia day but kini ki khalung khana bon sin hi kim ju kampong uniform ha ka an ru kam sha ka bala hi ni kia le ka bala hi kin pong uniform haba kia te kho bat kini ki jat khalung khana ki jongi te na lor kini pat ngi don kita ki institutional services hakane ka scheme kita ki institutional services ka bangi don kita ki bangi tip kum ta ki child care institutions ki de kita ki yeng ki bangi la bu kerpang nam ta kini ki khana ki ba baro R category kita ki children need of care protection ba kita ki children in conflict with law the hapo kini ngi don ki observation home ka de kata ka yeng ka bala bu nam ta ki tu ki khana ki beten ko e ka an ki la bande ki tu ki petty offense mo mo ngai pi kita ki ba shu tu them ki bale ki kam ki bam da de e ki ba hadu kata ken te nang ta de ki shong hang tu hadu hundru banai te shubo la dangi yo pat yo ubala le ki kam de ki bala kham pentrem bu ya ki bade transfer no ya ki bade shapo ka special home kata ka special home ru kala don hang ni ha post it jungi ko observation home ni don lightly early ni po shilong ka don hang tai po mo ka siang bat ka wai ka don ha po tura tenang tangi don special home ru nang ta kynthei bat chenrang hang tai po mo ka siang hi tenang ta padengi don ta ka place of safety de ka dei kata ka yeng ka blapen bu kerpang nang ta ki tu ki khana ki ba khan ri ru khat prasnem ngakan ngathai phi kan mau mo shi posne menshwa bedi bet ko kizong to kaner bahaya hadin jo to ka an kla amen biang moi kan ni ka juvenile justice act ka bakit penmi ya unu khna na kan ni unu khna ki ba khan ri ru kha prasnem la ki kamet la ki le kan nu ka kam ka ba kham long shir khe kum ka company brio ka babat bor tiken ngat ha kan ni ka yu ni pensyong ki hapo place of safety bot yakini ru la rai penrem yaki bat ken hap syong hang tu hadu arpways nem ka kerta nama ba haduk kin dala ayu ho ka syok haduk ka jo ka case ken tenam tadem na lor kini de ngidon nam ta kini ki khna de ki bangi ong kita ki nam ta kini ki kon sweat ki kon rangli kini ki abandon kini ki street children ki edang yam la ban yam mix lang ba ki khna mo ngidon pa da ki bai pat ki jaka ki bla bu kerpang ki bangi tip kom ki children's home ki la ban sa hang tu hadu khat prasnem ti kini ki children's home ngidon komba ki total barok khat kini ki child care institutions ngidon nyo pusantli life fulai tali ki de ki bala panya da ka sarkar bat sa pu artli ki de panya da ki NGO. Then kini ki children's home nak tade kini ki la ban syong hat tu kin adap khaprasnem dak la adap khaprasnem bade kin sa mi no anang tu na market kum dama kani commission basalia ni pentri kami kani ka scheme khna banginang la ban pen clan chu ya kani ka juvenile justice act bangila ban implement ka juvenile justice act mo te nang tade kati ngidan na lor kanti children's home ngidan sa ka shelter home ka bamot ka bangibu ikitu ki khana tang shipor hale si ko bangan chu ainu kusala da don kinu ki khana ki beting khu bat ka pokso mo kitu ki victim mo ki basha thom bor sha bat bor hale si ubale e ka kam ula bande ukpa ula bande umama ubahaye ngasem le si la bande ubasa marjan te kamlong shnga ye itu khana be ili bhai shiyeng shuha tingi bu no shuwa shipori ki hapo shelter home ni sa pen dala nang yat ka case la dala kham ilong la ilbiang la da utu accuse la ne utu nong de to yu la sha kemno dan shu ni sali pen phai biang no ti khana sha la yeng ibo iki hapo shelter home nang tar ni don saka special unit for children with special needs mod yakini ki khana ki badon jingduna ki de khot met ki jongki ni don ya kataru di kita ki child care institutions lani kita ki institutional services na lor kata ngidon sa kata kan non institutional services kabangi pentrai kam ya ka adoption ya ka jingting khun mo na maka jingting khun ru menta kumba kalong menta ne poka jala jong ka hiar bha ba palan ki ba bon le se ki yu te menta ngam ya kren phang kata nama ban haba ya kren phang adoption ka jrong bha mo le se ka wai pat ka por ngila ban ya phliu jing mut ha ka liang joka jingting khun lani ka adoption mo te nang ta de ngidon sa ka foster care pat ka de nam ta ki khan ki tu ki long yeng long sem hale se ki babun ki khon jong ki henre kemla pat ban support ikini ban karshani ki beleng ba ka ne ka scheme ka jongi kini ki khon la kini ki long yeng ngila bangin identify la ne no kinu ki long yeng ki babit babiang mo ki la ban shim foster care ki wei pat ki khon ki wei pat kam da e bakin da de e shi bahayeng la man de kinu ki bri ki bange le singin nam ye ithu hiru iwe da kan ka por ho kalong ka ho kan lo jingeram da kan ka por kalong ka kabu mo ya nga bangan pen sa priang halor kan ka foster care mana kalian ka sarkar kami
Rengkat ubah kesokar jelangi kuat bangin promote ya kan ke foster care baki beri kan wan syakmat la se la dadon kinu kilong yang long sem la le se la dadon kinu ki kena kan thei le se ki bai kan du ki jing ki bamla shu banit school ki baduk ki la ban ai foster care no ya ki tu ki khlung kena mo kadon gen ka jingarap te ya kan ka foster care ru ngi ai ka jingarap ka basau hajar shi banai but ya kan ka pisaru ka rung syaka account jong itu kena hadu khapras nam kalong joint account ke bat ki foster parents ke bangi ong ki foster parents tikini ki yo ka jingarap nang tangi don ka sponsorship ru ka bangi ai jingarap hikum ju hi 10,000 shi banai iwe kena bat ikan ka sponsorship ru ngila ban ai jingarap hadu da kena dap khapras nam tingi don sa ka after care ru kong ngiu i ba ki pun ba kita ki eke mo ki ba le se ki kum ki ru pat ba kum bang ong meneru ba bun nginum tem ti Henry da pila batai kum taling ni so ba ki kidang bun chi sha ki eke ki ba ngidei ban pentep an pen sapriang shu ma ba kanang ba ki ru pat ba ki tem dai ti Henry na kaliang ka police department ro ki ele se ki lan jinga rap ki ba pila ju ya persang ban ai na ko ka posh ko ka for kong ni apa police department ban ong ka direct scheme kum balong apa social welfare ni kiduna ni collaborate bet ki social welfare te Henry ko we ka ba kum ba ong kong meni apa police ni hap follow ki provision jong ka act namata ki kena ko we ka act ka dei ka pokso protection of children from sexual offence act but ko we pat ka juvenile justice act te kat kum ka juvenile justice act ngi haman kumba ong kong menai haman lagi police station ngi don iwe officer kynthei iba ong special juvenile police officer ita special juvenile police officer ila banyarap ki khlung khana ka balong neutral gender either a girl or a boy te kan kini kuno ki ba kwa ban yo kwa jingarap apa nam ta from the police na ki police kila banwan ha ki police station namar ba ide special juvenile police officer in yarap kum ong ikong mene kat kum ka an ba ide impong uniform ira pong na civil dress but ba kajaka ban yakran ba kitu khna ro ka shong ha ka jing kwa jing tu khna mde kalong ba kinwan kinyalam itu khna apa police station ki parents kila ban pentip ya ka jing don kam jing ki kat ba ini officer pat in one ha kajaka ha badon itu khna ha ka ba itu khna I feel ilong is no comfortable ban yakran te kata kadai kawai but sakawai pat katkum ka pakso ngi hapo ngidon habaro ki district ngidon ya women police station te katkum ka an jong ka pakso ba hapo women police station ngidai bandan kata ka child friendly corner ka ba ka kamera ka ba ngila ban yakran tang bat ki kena te ha kata ka child friendly corner ro kane ki officer gi baya deal baya kran bat khna kin hapong na civil dress but ba ya ka ka ba ki kwa suppose kini ki khna ki don tang ki case mo wat la ka an ko ong ba ngim dai ban yalam ki khna police station ro tang ba don ki case ki khap ba da ki bru ki wan ban I file ki FIR suppose kini ki complainant ki wan file ki FIR ki wan yalam lang but accused but itu victim la da iri khna ro te ha to ko porden and there only ngi itu khlong in ra no ngin bu hai tu child friendly corner kin kat kum ka pakso a te kine ki dei ki jing ni ki dei ki atli ki provision jong ka atli ki an bangi kum ka police ki ha ban follow te sakawai pat kum ong mane ngi don ka special juvenile police unit ngi don haman ki district te nang tangi don sakawai ka unit ro kan ka anti human trafficking unit mentaro la organize la set up in all the 11 district except ka district Bathamai kani district Mairang katol kanang under process te kini pat ka anti human trafficking unit kayarap kain suppose don ki khon mentalai ki khon ki kynthei khna ki bakwa ban police bar bakwa ban tre shabar ti don teng ki sham jing ti kila ban contact ni ki unit ki lat ki bun ba nga so thu tang na ka ji kran jong phi pro angut mo Henry bun sin ngi ko nyo ru ban wan shakmat ban pani ta ki jing rap la ni ban wan shakmat ban shim ni ta ki jing rap ki ba ka sarkar la ni ki department per ki don ban ai le se ha ko pat ka por ni la ban kham ngam jliu shakata ka ban ta ba balai ngi dang ko nyo ngi dang artatin ban wan shakmat mo kong ilong shisha i por i belingkon bale si ki bun ki benta ki ba
ngim yo kala man yang am jelio Henry ka kubor jong pi pro armut kong na ka benta ki palok ki pa ingi na ka por na mar ki babun ba ngitip ba ki jingirap ki don ko ma pila ya batai mentan but let's see kin don ki toll free numbers ki ba kum kiri pat ba ngila man yashim kabu man yo ekini kila jingirap let's see kong pila man batai ru kendiat sapang kita ti ka kubor je pi pro armut kong kakubor ng takan ka Sngi kabdi ka Bakyrpang juki khynnah mo kabangakwa e bangan ayu shi ki kimi ki kapa jogi ni ki khynnah kynthei kawe ka ba ki diban sngo thu ban pin sngo thu ye ki khynnah kynthei ka banin kong e ka de ya kata ka good touch but ka bad touch ka message ka bangakwa ban ai ba ki diban so thu ka e kata ka jing kata ka ba ki kata ki be ka ba bha bat ka ba sniu khnam ki dip so thu bat ka ba aru ka ba ki kimi ki pa kim di ban ai like lan than de ban ai man palat ya la ki khun ki ti ki joki kham tam ki khun kynthei ba bli i ba ka jing song shngan meta ka jala jungi kamlong shu ka balong min shwa mo but ka we ru lada ki don kenu ka jing e la na kinu ki lat jing ram ni don kita ki toll free number ka 1098 kata ka child helpline ro ila set up hamal la ki district par khat up ki district ni don but hapok directorate of social welfare ni don ya kata ka child helpline at the state level mo kabadan the helpline administrator te kinu ki ba ayu ngila receive bon kli ki case ki ba hadu lai hajar li tam e ki case ki ba kila la ban nadu bala set up ya ka child helpline te ki pa ba sobha lada ya kendo lani kinu ki khynnah ru hale ase lada ki don kanu ka jing e lada kinu ki jing ya tikhu ha ka jing em ka jong ki kin sobha bakin phone ude u toll free number ude 1098 ude u child helpline baro ar pusaw kanta deling ba jong kini ngila ban ai ki jingarap ki ba pher ling ba ka scheme ka jongi ni don shibon ki la jingarap ma te suppose la da ka khon kan thai jingi la dei ka para kan thai jingi ka complain ka sngo ka don ka jing sngo ba kam la ban ye tho ki mi pa ki la ban wan ken chi police station namar haman ki police station maner la klet ban ngi pi ba ni don ki women help desk ro te ki women help desk ki ban page ye ki khynnah kan thai ba suppose da kim kwa ban ai case ro don teng ki shu ye kran bat ki te ki kwa ki kanja counseling ro ngi pha no e ki support social welfare ban ai counseling but ba da ki kwa ban contact da kim kwa e ban wan dai lang physically la ne ban wan hidal de ki la ma ki la ban call yo helpline number 112 way ar uni to helpline number habarok ka way ka state jong mi khalia hajing sha ka dai jong barok ka way ka ri nam ta ka police but ba khnang ba kin tip ba ki la ban dai man shwa da ki dai chispa ro way not ro kala ka pohi ka police but tang ba ka balong active ba ka number ka dai 112 way ar tu number Kumplesi pun kong pro arungut mo nam taka jinga peliu jingmut wala ilong ibalingkot Henry nginget ba ka kubor ka ba ngidon ka jing angnut ban pha ngatrai kala letling ba ini program ijongi ni ket bak riang kong ni pi pro arungut ba pinang ya kio hakikam ki jong pi bat pinang ai ka taka jing shakri jong pi na ka ban taka imlang ka salang bat kam tam e ha ka be de ki khulung khna kan thei mo ha bangi ile na ka we ka por ka ma pila om ne kong kam ka jala jungi kamlong shu ka basangan ko ba kalong ki por ma men chwa tinginget ba da ka jing ai jing kersan jong ki department prepare ki ba pp don nginyo i kita ke jing kalaru le si ki por ki ban wan mo kam ti na kaliang ka dit ki me klaya ki ko ban ai ko ble sa si ne ka por ka jong pi pro arun ti palok kum tu ngi osmo yi kini ki palok jungi hang ni arngon hoi ipor ilong ibling kon ba le sing i klem yo ki lat ki bubun ban ngam shu ki benta Henry nginget ba ini i program ibling kot i jungi ilala ban ai kat tu kat ni i jing pin song thu ya pi ban ki kita ki lat jingiram ki ba ka jala jungi ki don ban ai ling ba ki ni ki shnat ki prepare ki ba trai kam ha ka ni ka jala ka jungi but kumba ki ni ki palo arngut hang ni ki la batai ya kita ki toll free numbers pila ban dial ha kita ki number la da pisong don kam ha ka no ka por palong nginget ba ini program ibret i jungi la long i jing mun to ya pi ki ba pe yangi but hadu me dai sham yang bat pi ha ko i pat ka por khu play pi ba ro